Don bun ba ki beriu ha ka sla jong ka perthai ki badon ye ka jinglong ka ba pla ha ka jing em ha ka bangila ban ong le ne ban khat ye ki ba ki dei kita ki riu pla tam ha ka perthai tungnya pai kin det chipang arngut ki beriu ki badon ye ka dur ka ba pla ha ka long ren yeng man ren yeng ka jong ki bat uwei ne kita u kerteng Petrus kan Salvas la khai u Petrus ha ka snam khat san spa lai pho nyau hapo Tenerife bat le se na baro ki kunlung ulong uwei na ki kunlung ba plata ma ka perthai namar ba ka dur khmat jong u ka dap tang da ki snyu bat kat kum ka jingwar ki start wat bnia ki ong ba u neu kunlung udan ya ka jingpang hypal trichosis tang ba ki kmi ki pa jong u gi ong ba u yo ya ka ta ka jingpang ksoi kum ta ka jingdon ka jong u ya ka ne ka dur khmat ka badon yo snyu kala penlong wat ya ki kmi ki pa u Petrus ban isi ya u bat kila dino ya u syakile no hadin kata la dino ya u sya usim Henry Baar u badai usim ka France hagsnam kat sanspa sa punyo une usim ula syam ba une u kena la ne u Petrus ulong u kena u bastat pa hadin ba usim u bari u Petrus ulayam u Petrus ula poi syungkurim barga Catherine bat uladan nyongut ki khon bat naki nyongut ki khon ka ba pla ka long saungut ki khon ki la khong yo pa ha ka ba ka dur khmat jongki ru ka dap tang da usnyu kum ukpa hadin ka jingyam no usim baar ka France ka long ying u Petrus kala sya penreng kang par no ya ka ying ka sambaro ka wei bat ka perthai baro kala kren ben ru ya u ba dei u beriu bat u Petrus ula klat no akasnam kan rius pa khat pra haka karta ba prapuwe snem sa uwe pat ukna oba pla oba kerteng u Frank Lentini une ude urang yele kai bor badon lightly ki kijan lakha ye u haroso lini kabadon hakari Italy haka khat pratrik ume khat praspa prapukundai bat laong bagi kimi kikpa jong u kim sngo tenat ban yo i ya u khon ba ulong kumne kumta kala penlong yaki ban isi ya u bat ban om syam lari hi dalade bat lari ya u da ka bahaying jong u bat hadin kata ka bahaying pat kala aiki no ya u syaka jaka bari kon swen u Frank Lentini kat banang ya kisni ulaju perkhan ba udei ubri ubas new bok tam e aka perthai wat habaki kimi kikpa ki bakha ya u kila isi Henry dei hadin ba ulayo ilam ya ki wei pat ki bril ki ba matla ki badko ki badan ka jingduna khatmen ha ka jing em usa perkhat ba ka jing tam khatmen jong u kamlong ka ba palan bat ka ne kala khampen hon men sim ya u bat ka ba khampla shu ka long hadin une ulong ubanang banyele kai football bat banya ya ka pai bat ulalong ru unong thokot bat ula kala long ru unong hikai ya ki kenthai ka e ka ba ma u hikai ka long syapang kumno kin thai kin sumar hakapor ba armet khnang baki khon kin long ki babet ki babyang kin omlong ko ma u Frank ulaya tho shong kurem no bat kanong Amerika ka bakerteng ka Teresa More bat ulayo saungut ki khon bat ula khlat no hakasnam ka kandai spa nru phon riu haka karta ka banyo punyo snam kine perlo kilong de jinge thu lengkan syapang kini ki arngut ki riu pelatam jeng ka perthai wat laki dan ye kene ande kala le pat ye ki kam ki bukraw ka jing em kumta kalong ka ka ba phla na ka benda ka jing em jongi kum ki briu ha ka jing pe jongi le sengim ila ban ngai ane ngim ila ban long ka ba ka jing em jong ki bamat ila ban long te parlo kene kalong ka jing thu lengkan syapang kini ki arngut bat ka dan ru ka khana ada pikwa ban pulehi sapule da ka ba phitho e kini ki arngut ki kerteng jong ki brio ki bangalabo akene ke video kin sabatai bnia pha kini ki long tangi jing batai ba lengkan ba malu mala e jonga syapang kini ki brio arngut kublai shibon